khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 19 tarik u bnai Nailar 2026, hynriew ngut ki rangbah Khasi kiba na ka thaiñ Nongstoiñ bad Langpih ki la shah lute ha ki katto katne ngut ki briew kiba na Assam kiba la ap thap lypa kiba la don haduh ar kali. Ka tyllong khubor ka ong ba kitei ki hynriew ngut ki kynthup ïa u Bah Jewel Nonglait, Eberlin Wanniang, Colestin Marbaniang, Diningwell Sangriang, Kestar Berlin Wanniang bad u Bah Hope Sharlan Nongbak, uba dei ruh u dalal, uba la ïapynïakut ban thied trok ha kaba ki la mih na Nongstoiñ ha ka 19 tarik Nailar 2026 naduh ka por 6 baje mynstep da ka jingthmu ban leit thied ïa ka trok barim kaba la ïakut lypa bad ki nongdie, hynrei haba poi sha ka jaka ki la don kiba la ap thap lypa ha kaba ki la mih ryngkat ki tiar pynmynsaw kum ki wait bad ki pistol bad ki la thombor ïa kitei ki hynriew ngut. Shuh shuh la ong ruh ba katei ka jingjia ka la jia ha ka thaiñ Bongaigaon, Assam, bad kitei ki hynriew ngut ki Khasi ki la mynsaw jur bad ki la shah knieh jubor ïa ka pisa jong ki kaba la kot sha ka 5 lak tyngka, kumjuh ruh ki mobile phone, ki kot ki sla bad ki shabi jong ka kali jong ki. Nangta la ong ruh ba hadien ba kitei ki runar ki la leh ïa katei ka kam ki la phet krad noh na katei ka jaka. Ïa kane la pynthikna ruh da u Bah K.P. Pangniang, MLA barim ka Rambrai Jyrngam Constituency, uba leit shaw ïa kitei ki rangbah na ka kti ki pulit Assam, bad la ong ruh ba ka jingtohkit haba ïadei bad ka kam ka dang ïaid shakhmat. Ïathuh lyngkot kaei ka jong jia jong shah shoh, shah bom, shah lute jong phi hangne ha Assam. To, namar nga dih bad utu u Barot Ali hangne hapoh Uidubi, tang ba la ïalam ïa nga ïa ngi hynriew ngut hangne hapoh ha Uidubi. Ka don kawei ka lynti ba kham kynjah. Nga la poi hangta te ngi ïa bam ja, la dep bam ja, ong ba kata kali kan sa wan poi hapoh 30 minit. Nangta u la ap ap haduh dep bam ja ruh u khlem poi te ngi la mut ban ïa leit noh, leit phai noh. Nangta u, te ki bru ki la kynnan ïa ki shabi kali jong ngi baroh bad ki la ïa bom bad ïa sei ki wait, ki pistol ban pynap ïa ngi bad pisa baroh, rah baroh khoit, ki mobile ki. Katno ka pisa ki la ai ha kito ki nonglute? 5 lak. To kiei ki tiar kiba ki pyndonkam ha katu ka por shuwa ban dawa pisa? Pistol, nangta ki wait kuri. Bad ki ding baroh, ding ban shoh. Te ynda la ïoh ka pisa ki la phet noh ne ki leh kumno? Mar shu ïoh pisa te u jra noh, u leit noh, phet noh, shano. To, katno ngut kiba la shah bom lane shah tied? Baroh hynriew ngut hi. Oh, da ki ding bad ki? Baroh hynriew ngut shah shoh. Shah shoh, to.